Te paralok baroh, kane Subhash P Shangkho 98 YouTube channel, A to Z Mobile Repairing. Te paralok baroh, phi kane ka phone, kane ka Vivo Y12 kane dei. Te paralok baroh, kane ka video, te kane ka phone phi ïa kane ka on off hi, te lada ka on off hi, te sa kawei ruh lada ngi thep charger, te ngi charge ka phone, ka on. Te ka on, kan ïoh sa chat. Kan ïoh sa chat ne. Phi ne. Te phi i paralok kumta. Ka phone ka don charge, ka charge ka don, bad sa kawei ruh charge don 1% battery, tang ba 1% ba kane ruh pyneh mynta shisha to kan ap, haduh ba da ap, da wan ap 2% mo. Te ngin sa peit mo, sa kato da biang. Te ngin sa pynlip sa ka phone, te ngin stop sa ka video mynta, mynta. Te paralok baroh, te hangne phi i, hangne battery la dap 3%, te sa ka phone ka on biang. Te mynta mo, ngan sei nu charger shabar mynta, ngan sei nu charger peit mo. I, ka phone ka la lep. Bad hangto ruh ka sa wan auto start ïa kane ka phone peit ïa. Te paralok baroh, hangne video te kumno ba ngan fix ka problem jong kane, balei ka long kumne. Te ngin sa peit ïa phi mo. Ngan weng ne battery. Sei battery shabar. Te hangne, mynta ngan shim ne battery thymmai. Wei, ngan shim ne battery. Barim jong ngan dei, ngan ïa test ne. Oho, bakla, da wei re ma mynta. Te paralok baroh, dei ne battery, te ne barim jong nga, te ne ba law na kane. Te ne barim jong nga, te ngin peit mynta, ngin check ne ka phone. Te ne ma. Turn on. Peit ka phone ka on. Te, peit ne battery mynta. Peit to hi paralok ne. Peit ka phone ka la on, te ma tang ne battery pat mynta. Shu ngan test biang shisien, peit ne. Ka la on kane te, te ma ne pat mynta ngan thep ïa ne. Ne ruh don battery mynta, tang ba hangne auto restart beit kane. Te ngan ym ïan ei, ngan ym ktah ei re mo. Oh, namar nga la off mynta, te ngan on sha kane to. On. To la on mo. Te ngan ïohi beit kumne shaphang. Peit ïa phi to, te ne battery mo. Ne battery barim jong nga to. Peit to. Kan meh, kan lep, kan meh, kan lep kane. U dei tang na battery kane ka phone. Phi ne. Te dei tang na battery, phi meh. Mynta hi mo. To la lep ne hi, ïa. Te mynta kan meh biang shisien. Phi ka sa lep biang shisien. Ïa, te mynta la dang ne shu ne jrong mo. Ngan pyndait don ne. Te ngan pyndait don ne. Sei nga shabar mo. Biang. Ka la on. Ka la on ka phone, te peit ne battery ne. Barim jong kane. Te don u barim jong nga, pyndait kai ne. Te shu peit ne, ka phone ka long mo. Peit, ka la meh beit sha charge. Kane baroh khoit long ba ngi la ïa, long ba ngi la pule kine, long ngi la tip, ngi la trei, ngi la ktah, long ngi tip te ka wan, don ba wan na power button, don ba wan na MCB, don ba wan na power battery, don ba wan na charging board. Ka shu long to auto start, shu long to wan ka jong jong solution. Ka shu wan. Lada ngi check i button u biang lut lada sha dong, la check i biang lut sha dong. Te check battery lada ym long da, check power button lada ym long power button. Ka mut dei na ka phone. Te hangne te ka phone ka la on, peit to. Chalo. Ka la long, kam lei lei te. Peit lada ngam tang pynneh, pynlip biang ruh lang beit. Pynneh, pynlip biang ruh long beit ïa. Te paralok baroh, kumno kum treikam jong nga ka biang nam biang, te khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi paralok baroh. Te sa like, subscribe lang, sa share lang ka video jong nga. Te paralok baroh, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te Blei un kyrkhu ïa phi. Te tang ita hi ma, khublei shibun.